Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ukertong ka Voice of the People Party u Dr. Ki AJ Singkon ulalong unong job na Shillong Parliamentary Constituency dak ba job kaput UMP ubade ukertong ka Congress uba Vincent H pala katba ukertong ka Congress u Saleng A sangma ulalong unong job na Tura Parliamentary Constituency dak ba penliam ya ke MP kabade ka kertong ka National People's Party ka Agatha ki sangma hadin ke jing vote kabalong habaro artali ki constituency hakasngi baar hadin baladap nyo vote lapan bena ya u Dr. Ki AJ Singkon kumunong job na Shillong ubala yo sanlak hanyo puwe hajar hanyo pu pravot batam dalailak hanyo puwe hajar khandai spa shipo vote ya u kertong ka Congress uba Vincent H pala uba wan baar bat yo shilak khandai pu khandai hajar shispa handru pu pravot ke NPP ka badan haka bol sensyar kam shimlala ban job haka baka kertong jongka ka badai ru ka menteri sarkar ka Dr. Maisel Ampurin Lingdo kalawan balai bat yo shilak prapu handru hajar sauspa prapu pravut ugertong ka United Democratic Party ubala Krishan lang da ka Hill State People's Democratic Party hapo ka kenhun Regional Democratic Alliance uba Robert Jun Kharjarin ulawan basau haka ba ulayo sapu sau hajar sanspa handru phulaivut u Professor Lakhon Kama kum ukertong shimat ulayo khat prahajar sanspa prapu arvut uba Peter Shalamru kum ukertong shimat ulayo hanyo hajar arpu sauvut tangba ki vote ha ubudam none of the above kidan hadu khatwe hajar pravut khambun bane ki vote ki bayo uba Peter kidan ru handru spa saphundru tali ki vote ki bala sha kantat hatura parliamentary constituency ukertong ka Congress u Saleng A sangma ulayo lailak prapulai hajar khandai spa khat khandai vote hakaba ulatam da shilak sanpusan hajar arspa saupwe vote ya ka kertong ke NPP ka Agatha ki sangma kaba wan baar bat yo arlak arpu prahajar hendu spa hanya pu pravot ugertong ke TMC uzanit sangma ulawan balai bat yo atang sapu prahajar hanya spa khandai vote ugertong shimat ulaben CH sangma uyo hendu hajar khandai spa shipho vote ki vote ki bashan ha ubudam none of the above kidan san hajar praspa saupho vote katba ki vote ki basha kantat ki long hendu spa live vote ya ka sernot ban pen skam ya jing sha ajiat jong ki arngut ki MP bathamai na Shillong Batura Parliamentary Constituency la IT da ki returning officer hadin baladap lut ki kam ki bayade ba ka jing new vote